benta kesni ina kaliang jong ka JNC bat ngalong ru kumu presiden jong ka JNC Western Zone bat hakiju opor ru ngalong kumu chief organizing jong ka CEC te benta kesni ni wan spi ki ba ban pensniau nak benta ka kubor thok bala penmi menin hak kerteng jong ka fis benta kesni ni wan spi ki ba ban pensniau nak benta ka kubor thok bala penmi menin hak kerteng jong ka Facebook page nong kendong daily te ya kane ka kubor thok la thok hang tu nak benta jong presiden rang ba jong ni ba da ka ba kisu thau bat da ka ba yalam baklai ki ba da ka kentin ba ong kumne bat lomba kedur ke jong u bat ki jing thok la thok da menur utrai jong kata ke page te hak ta kentin la ong hangta ba presiden rang ba jong ka JNC ula pat la wer na benta ki ba jong po jong ka khasi bat jantia ban yawan ban ya support lang ban ya tap ke vote ban ya kersan ban ai ya ka vote chaka NPP hakane ka election MP citeng semua te nakaliang kejongi ni sausi jor haduk kata namar ba katkum kejingkren jong presiden rang ba jongi ha ka page jong ka jantia National Council JNC la ula kren ke video da ka ba u sneng bat u kentiu ya ki bril jong terilum jantia bat khasi